Ka dorbar shnong mukro kalapa da ke jingtho sya menteri kampo ying ke sorkar pedeng u Amit Shah bandawa da ke jingtho kit CBI halor ke jingja ka balaja ha ka arpo atrik unai wing arhajar arpo ar ha ka ba sangut kinong shong shnong kilayap na ke jingther kuli ki pulit ka Assam. Haka dorkas balapha lingba ulat ke Jilla Meghalaya UCH Vijay Shankar haka santrik no pra la kenturu ya ke sorkar pedeng bahkan penbej no kham kloy ya ke kam ya ka Japut ha pedeng ka Assam Meghalaya bat ban betha ya ke Jilla Assam ban pensange ya baro ki jingtre haka than mukro kumbala batai da ke jingpen bena bala penbena da ka Giant Hills Autonomous District Council JHADC ha usnam khat khandai spa nripu pra. Ngi kentu ya ke sorkar India bahkan penstet ya ke jingtok kit jong ke CBI bat ban penbej ya ke kam ya ka Japut kenang ban penkut no ya ki jing jar ki baki nong shong shnong jong ke shnong mukro ki ya kendu ong ke dorkas. Ngilangat ha ke jing syak ban ben bat syak thombor na ki let no karbi kumju na ke sorkar Assam bat ka karbi anglong Autonomous Council KAAC namar ka kam ya ka Japut ka badang yai biteng ha pedeng ka Assam bat ke Meghalaya ong ke dorbar shnong. Ki nong shong shnong ka mukro kilangan ha ki babun ki jingja syak thombor bat lekbor ha ki kti jong ki pulit Assam ki pulit ketenat forest ka Assam bat ka KAAC haba ki lej ban rep ban riang lani ban lej thoding. Ka jingkam jong ka Assam ba hadu jan marshiteng jong ka shnong mukro ka hap hapo ke jingkmi jong ka dei ke bala persyak jur da ka dorbar shnong mukro ka ba kedaw ya ke jing batai ka ba bakla ya ke jing penbena notification jong usnem khat khandai spa san phuwei bala penmi da ka sorkar Assam ha ka por bompat ya phya. Ka dorkas kala kedaw ru halor ke jing pompathar ya ki klau ki betap ki bedei jong ki nong shong shnong ka mukro ha salang mukro bat ki weipat ki jaka da ka sorkar Assam bat ka KAAC wat ha pedeng ke jing persyak jur da ka dorbar shnong mukro. Ki nong shong shnong ka mukro kilangat ru ha ki jing syak thombor ha ki lekno karbi ka bekentup ya ke seng karbi National Volunteers KNV bat ka United People's Democratic Solidarity UPDS nadu usnem arhajar. Kat kum ke jing ya tu jong ka dorbar shnong ki jingja ki kentup ya ke jing syak penyap basyarkai jong ki nringut ki nong shong shnong ka bekentup ya kena rit ha ki lekno KNV ka balaja ha ka pratarik urempang arhajar lai ha ka klau lapia jong ka shnong mukro. Kini ki lanot ki dei ki belatip kerteng kum udik sumer pun hasem dia marten pro hasem wen samayang ubadang hapo khat prasnem bat utrei bor talang. Ka dorbar shnong ke penpau ru baki letno KNV bat UPDS kila phak ru ya ki shithi dawa pisa syaki nong shong shnong khasi pnar ha blok 1 bat 2 bat mukro da ka memaham ru ya ki ban lej rep syaki jaka ki badan ha pedeng ke jing ya kaja klem da yo shua ya ki jingbet. Ha ulber arhajar san kini ki seng letno kila dawa ru ban siu ya ka khajna ka balong shipau lak tingka na ki nong shong shnong ka mukro. Kini ki jing syak penbor kila penbor ki nong shong shnong jong ka shnong lapia bat mukro bakin hap ban pet kerat nala ki jong ki ying ki sem bat ka skul ka balatei da ka JHADC la hap ban khang kherdep no bat penkendria syak benta bakong san jong ka shnong mukro. Ka dorbar shnong mukro kala kedaw ru halor ki katto kat ni ki weipat ki jing jakam thombor kentup ya ka jing syak penyap jong utedan syadap ha ubnaya yong arhajar lai bat ki jing berngem penyap ka UPDS ya ki nong shong shnong jong ka shnong mukro bat sabah halor ka jing dawa pisa ka basan lak tingka ha ubnai jeliu arhajar lai. Ngadi Pak Presiden Stasten di Sekretari Shnong jong ka dorbar shnong mukro pelun ka bodol city sa lasken CNRD blok jong ka West Hills District. Pada kawai nagi shnong di pa ya benahi nak kapor sekapor kamtam nak kawai day bagi jingnya bagi jing syak thombor nak kawai day bagi kamput kamsam nak kawai day bagi Jilla Assam bagi Jilla Meghalaya nak kawai day bagi di border dispute mo kawai nagi jingjia ka bangla bot kenma hone ka ba kadang jia ka badang sudap jia ka badang ngidang depan rekai ka jing dap laisnam jong ka jingjia ka bas nyausi ka jingjia ka jingka umdei tang ka shnong jingi hendai ka chat benri boro kawai hakaba sangut jong kinong shnong jong ka shnong jongi nang te na mukro bila du ya ka jingim ka bolilui ka jongki hagi thang sloi jong sarkar Assam hakaba kila sha set yap haka step
jong ka arpo artrik jong bunai nomor ajar arpusan tementa ka sini ni leng jongi kumudor pasnong ya ka jingi lam jong pasnong di ba kilang Moskow Sharman snong silang di pawa ba di asana snong member jong ka ST komiti jong kumudor pasnong jongi menta ka sini la wani kendo ya i honorable governor jongi ga jongi hak bai dei bat i jinge jong ka snong jongi oh jak jingi sha ngi kendo ya governor ha swab ngi kendo ya governor borok kini kicing ya ngila depan ya pensniau caki kedong skor jong ka sarkar jela ngila depan ya kendo ru ya ngila depan pensniau ru wat di deputy CM jongi wat CM ru la tibi spang kicing ya jongi ka jong nom kro ka men yi ka poni ka dau ki bangi kendo pemudar wasnong ni kendo ya honorable governor ka dei ban pensniau I ya ka pan penpoi sei ya ka resolution ka bangi lasim hak tok arpo artrik jong punai arpo ar jong nisnem archa arsan ya ka ba phiru filai sekhi lek bagi lat phai ko bor ka ba kum ro wasnong nilai rakhe ke jing dap lai snem jong ka tok jing jek busneu si jong ba ka tok jing sha set yap jong san mut kinong snong jongi ya ka tok sngi lasim ke resolution ka long ba ban pen sniau ban kerpat ban pen state ya ka tok ja investigation ka ba kila ai sha CBI ba ka way resolution bagi sim atau basni kalong ban kerpat iki bor ba depej ban pen kloi ke jing pen bej pur usam hak bai dei bat ka sarkar Meghalaya bat ka sarkar Assam kenang ba borok kicing ya kibangi kum ki beri ku basong stage boran ngin machu ini kiju si kiju jingnya kiba wat department jongi ki amat na ke por hadu ki de kisngi ru gidang bat de kiju iki jingnya bas ka way ru ga resolution ban sim atau basni kalong bej ba ban nang ba ka sarkar hi kalong ban khang no ban interview no kenang ban ong ban pensenge no ya borok ki ne ki kam kenturput ki ba ka sarkar Assam kala le ha ka bai dei bar ki kam ki jaka ki uta jong snong jongi ki ba kala le hadu ki ne kisngi piru kilai saki ka ba ka sarkar ke si ngele presnyo na ki por lang ba jong piru kila puta ko bor kilai saki hi na ki por kila ile bat ka weiru ka to ka tea plantation ka ki ba la kila pen klem pen selen lu di tolum bad wadi ka tor ngila dep hipon pensnyo cha government bad ka weiru ki kendo ya governor kalong ban pensnyo hai ya ki jing je ki sha penyap ki ba ki nong song jing ki mana du ki snam arhajar lai teteng ha ka ba ha ka bunai Februari jong snam arhajar lai mriwut ki mensim briu ki layap ki nong rep ki jongi ki ngesnong ki layap ha ki briu jong ki KNV ha ki por badang ta ki don subun ba ki balayap ki don subun ki jing ki ba ki snong ki lamat hadu kini ki sngiru ki dang mat hi dang imting imsi ri seteja snong jongi ha ga jaka lajong ha ke bai dei ba ki tengku bat ki bor jong sarkar Assam nilai kedua ya governor na keleng jong I la ong ba in simkhia ngiru ngidon ga jing kermen amar ba ngila dep ban persnya usah ki bor jong council ru ngila dep ka council ke badai pai ya kendeu ga siap ngila dep ban persnya usah iru sa lengba ICM jong council ngila dep ru ban pensnyau ngila dep ru ban kerpat ya ke government andai haduk mentaru ka to ka jing ka project jong ki ba ki penslen yu tolum ba ki kta ka jing sakta jong ki di hali ki pentor jongi ki kum gasnong haduk mentaru ka ne ka KSC kadang le si kiju mentaru ka ketu ka jing tei jong ki jing ka to project jong ki kam sange hire ngirung imtip na kaleng jong government kale ayu te ngila depan pesnyau hai governor te na kaleng jong I kalong ka jing kendu kalong ka basnya tunat na kaleng jong I la sim dong ba insta sim khia bar ngirung ngidon ka jing kermen baleng ba ka jing menta ka singi ka jing kendu jong I governor ka kum ka snong ki jong I kita ki jing ki bangi mat kalong ba hoi ni sel thu ba ki ne ki jing boro kami be lang ba ka ki jing jia ka bai dei bat ka border dispute andre ka jing hoi na kaleng jong I ni ong ba yo government hoi ka ne ka issue kalong ka ba ha haru kata ka bai dei bat ki happy mun be ka kam jong government ngirung isel thu I kata andre ka main point ka jing kwa jing I ka snong kalong ba hoi ni kerpat hi government bat pen state ka jing be yo pudusam kra bai di ki jing kan kin jano na kin nomma chu kin ki chu jing ya ndai ka ba ka main concern kalong ba ka government jong ka Assam ka KSC jong ka sarkar Assam ka council jong ni ka Assam ka dei ban sange adu banda pen be yo pudusam ka dei ban sange ya kita ki jing pun kentur put lane ki intrusion jong ka chopo pudusam jong ka snong mukro baleng indu don ong ka pudai pudusam jong mukro ni base na ka notification jong ar pratri kun punai jong Oktober jong senam karkandai spak na upra ka ka ba ka council ke jongi ya ka autonomous council jongi ke JHDC kala dep ban notify
ya upur usam jongi kum ke senong mukro gila doni kita kikut islah hakti nakata kadau based on that minut ban claim minut ban kam ba borok kita kicing le jong asam ki le be hapo upur usam jangka senong mukro jong boundary jong ki jurisdiction jong ke senong mukro tega tahi ka deka poin bangi kendo e governor na kaliang jongi hikum kedor basnong kastan hi ke jongi bat kalong ba nidon gam ya ka government ban ong ya government ba ka tlot ban keno thani government ro na kaliang jongi nim seu dei hire na mar babale adu mata gidang seni don be gijing seni government tang ba abang ide berkata gijing keli gijong pi hoj kalong gijing tlot jong government balai nga ong ta na mar ba nadu kipor ba kanika asam kas dang kita gijing turpot na kaliang jongi kum kedor basnong ngi pentip ngi ai pentip na ka por lang ba ki outpost ki badon hang te barato outpost lengba EDC badon hate juai lengba ka council ke badon hate juai ke JHDC barngi penting rawat cek deputy CM ro ngela depan peti apa ide berkane ngela depan kendo ya isar preston song ngela depan kendo ro ya isar nya bahalang dahari pada inong ipat jong kete kedong thangi jongi ngela depan kendo re hadok menta kini kicing le jong asam hoj ka sarkar kala ban ha kilat thai ku bor lane haki office through haki office jong ki kila ban ong ba kila ban claim ba ka situation kolong normal henry ngi kum ki basong sa te sa kite ki than ngi ki bamat yo tau sia hakamet jongi kajinge kolong ka still continue ka yai jia baik na ka pos ka por hoj habai de ta jingli jongi kan ne ka de jing tlot jong government namar ka pos ka por ngile de patip tangba lada jin lada ka sarkar jongi kam tlot ta balai ka pi opi ham kro adu mata kam par kim pachna balai ki apsa adu mata ki kito ki ba ki battalion ki police post ki jong ka sarkar jongi ki ba syong te mukro naga pata ban mansingan jongi kuminong snong balai haduk menta ki hapsa ba yapo committee hall jong dorba snong ki sa hapdeng snong tangga cakaban ki ni abuti ban le patrolling hang toro ki sa tang hikidara pilu pila yoi pila saki lepa kila kutai por kene borok kene kijing kelot jong government